la juga tu ban hikai ru yangi ba andang la yap no nang ne na po sla perthei ngin sapoi sha kawai pat kari ke betmai kata kalong kahima ki breng lani shapo kadujo ban ya kata ka jing poi jungi shakwai pat kari ka shongot kum ka jinglong jungi hangne po kasra perthei la dangi de ki bru ki bahong ban ki ya ya kalenti ki badai ngin poi sha kahima ki breng Henry ladangi de ki bru ki bapom ban le ki kam man hangne asla perthei on bread ingi sha kata kaling u ding ka ba he bha ka ba dap da ka ding ka ba shurkhei ka ba ngi khon ka du cho kumtaru ha kani ka videos ka ba menta ngan pia phi ya ka jing don shisha kata ka du cho hangne hasla perthei ban lingba kani ka videos phinyu I ya kata ka khrdop lane ka jingkhang sha ka du chong ka badan hangne hapo kasla perthei kani ka jaka ya kabala tepet ba kum kata ka khrdop jong ka du jok lane ka jingkhang jong ka du jok ka don hapo kari jong ministan ban kane ka jaka kadi kata ka thleu lane ka lulam ka ba he bha bat ka ba me ka ding ka ba shur khei bha ka bamju lipshu lano ru kane ka liulap jong kane kaling o ding ka ba ishur khei ka don hapo ka shnong dar vasa ka ba dan hapo kari chau manistan ban ya menta shipor la pen klaru ya ka kum ka jaka jong kai perthei ha ka ba kinong jo kai perthei na keleng ki juwan ban sakhi hi daladi ya kane ka ding ka bamju lipshu lano ru ban ka ba ishur khei bha ban petru kumju haba wat bnya bat dijliu shaphang kane ka lewlep ding ka ba ishur khei la ethu ba dei hosnam ka khandai spa hnyam phui ha ka ba ki engineer ki dang drill ban sam ya kane ka jaka hang ne hapo darwaza ban dei ha kane ka por ba kane ka jing sam ya kane ka khandau shate shatrai ba kala pui tingkhu ya ka jing don jong kata ka rb ka bron hapo jong kane ka jaka ban class dang ban mi bat sapryang hangne hapo kane ka shnong ka badon kumba lai spa san photli ki yang ban kumta ban te la kamya ka jing sapryang jo kane kal rb kini engineer kimban se ban thangno ya kane ka le rb lani ki bang atip kum ka gas but day na do kata kasngi house nam ka khandai spa nya foi ba kane ka ding kala me ban kala yai beteng ru hadu menta bat kam shim lip shu sindan junam kom taru namar ka jingai bam shei bam jong ka ding ya kane ka thlio menta kala nang he bat nang yar bar kala pui hadu ar spa lai pu phut ka jing yar ban kala nang he ban nang sam shu ban nang twa shu ka nang mi kisngi bat dei ru halor kane ka banta ba ki ba hak ka link perthei kila chair kerting no ya kane ka leulam ding ka ba ishur khai da kata ka jingkhang jong ka ju te parlok lada pisngo ba kane ka videos kalong ka pawan ra jung to ya fi ban tip ya ki ik ba phla ki ban hapo khas perthei ken mauru ban sak comments ha kane ka videos bat pen sngoru shengi ayu pisngo ha ka bai de ban kane ka lewlap ding ka bai ishur khai lane ka ta ka jingkhang jong ka jong ban wat kret rupan bandaya subscribe ban like but share ya kane ka videos khnang bai ki beiru kentem shaphang jong kane ka chaka kubleshipon